Kani gade ke Patisi TV, bat fidang pek yaki kubor beman kasni. Hau bena jelio mentau senam arzar katpra, kejing dawa ki pajba ban Pynkynriah jakasa no ikjai benreu Harijan, na them yo Mawlong Shillong, syakawai pat kejaka. Kalong kawai ni kimat ke bakloj ba, hadu balami kejing ikan at hakni kanong ba Shillong, kabalakta ru yak syongsok syongsan, sipor hakni kanong ba. Hadin balami kejing dawa ke bejur na ki pajba, ban weng no ikjai benreu Harijan, na them yo Mawlong, ka sarkar jala kala thongru da ka kanhon ka bakarpang ka ban Pynkynriah ya kan ke Jingpynkynriah ya ka blatem kum ka high level committee ya ka bala khle do sembot menteri rangba ka jala uba preston tensong hadin bala thong ya kan ke kanhon ka jeki jong ki pai baru kala kutno da ka jingkmi lenti pat ba ka high level committee kan sale ya ka baron kam na kalang kan ke kanhon ru kala ya chakman ya ka Jingpynkynriah ban Pynkynriah no ya kinong trai ka Shillong municipal board bat jong ki we dikitna sarkar ki basong basa hapo Harijan koloni syakawai pat kajaka bat Halor kani kaladan ro ka jinglait lum jingkhen ki breo ki basang basa hakani kajaka kapor kalanang ya henry hadu menta ompat yo so jong ka high level committee kumta ne kasngi ka sautrik unai lor ki khat artli ki seng balang ka jela ki lalai ye kendo yo khle jong ka committee uba preston tensong banyo Jingpynkynriah ya ki kam ki bakani ka committee kalale haka Jingpynkynriah ban Pynkynriah no ikjat benreu Harijan na them yo Mawlong Shillong tak jing keren ka jongi ber chairman joka Chelsea ilapan pau ba ke Chelsea kala de bonsong yang di meeting hadu sansin hadu menta bat kakam kala ya chakman kemang ila keren ha ki press bagi media ya ka inventarization la ne jing lum kerteng ki nong tre joka municipal kila de pendam ila pentip rengi ki don kumbasis pa arpu prangut ki beri ki bat tre apu municipal menta ki bosong basa to jaka dari ongru ba kinang don sa kiway pat ki beri ki balasi ki batre ha kiway pat ki department ki bosong basa to jaka ti bantip ya kata kerteng jong kita ki beri ki batre kiway pat ki department jo sarkar jela na kaliang jong ka Chelsea ki la pha ya ka jing tho sa kiway pat ki department ban ai ki kerteng jong kita ki nong tre jong ki ti ya ka ba idang a ka juba ila pentip rusangi ba kakami kum bakalong menta kala foi kala dep hadu kandai 4% kabasa mata kasa stang hendiat musa ikam komut ba stang 10% ban pendap la ne khnang ba kai Chelsea kan yo ban aino ya ka recommendation ka jong ka syaksot ka ti ngisau tenat ya ha ka jing kren ka jong i badi la pen pawi ki ba na kalian jo Chelsea kala le bat ngila banjur ro ya i ba ke Chelsea kadai kamdei shu ban penslam ya kan kam kadai ban le kloi na ba kan ni issue kan nomlong kum kiwe pat issue ki ban suja no lani kan ni ka komiti ka pamentar ki nomlong kum kiwe pat ka komiti ki ban suja rangai ki ban nom don unu so ban penmi nang ne kam namar ku mangile i hagidu ki singi ki jingja kan ni kamdei ta jingja na mata ka to them motor ber kuai ki jingja lani ka bakhtar ka jai ban riu ka jongi ber kuai lani ka jela ber kuai na ka to ka jaka long kum kata kajaka ka ba isat mat ban pen la kwa hi ban wan ban penkhut yo to kajaka te Halor kata nong rem la wan ban kendu yo chairman jo Chelsea la jing keren kalong basu kanat man na kaliang jo i la assurance ngi ba ka Chelsea kat pala hi kan pendap no kham kuai ni kam kong ngi kwa hi ba ki priyo ki basong basa hang tu kham tambe gitu ki basong illegally na ne ki basong ba na mangitip hi ba na kini nalor kini ki sespa arpu prangut kita ki priyo ki patre bat ka municipal kidang don bun kiwai pat ki jai Pynkynriah ki basong basa hang tu illegally ha to ka tingi kwa bayi kini baro nalor kini ki legal settlers kum ki nong tre jong municipal board bat kiwi ki basa ba yang tu dai ban Pynkynriah no e ki na to ka kata ka jingdawa ka ban kalian khat aseng iem ka do mata